Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kekerwa ka belathok do sangat kerseuri, barakani kekerwa ulo thok rak baongkum ni. Lara kitit ski sngau baki Garo, kidai shipara baki Khasi, lani badai bani teli langkawai, kita ki Garo kim deken ban sngau mong, lani dukha mynsiem, lara hap ban ai 100% haka job reservation policy, yang i namar, bangi kham ya bon mangi banyaki. Menta dang sngau ya day, Abdallah kata ke issue reservation policy, hangta ke nyintip, bangi ya pher. Khasi te, ki Khublei Shibun ban shipara hakal bashipor ni pen kan mauru namar ki sengsan perthai ki bami narilom Khasi bapli kim ju job satya watang wei emeliru harilom Garo hato ka mo kadau labo ya kani ka jingkali ni Kyrshan ni ka jingaki Garo tangba ka kham tan kam palat baki Garo kin ya kyrteng banyak sendan no la ka jong ka jella ni no la ka jong khanang ba tin Khasi ru kan kiu shaprang lapan kut ikani ka kerwa ka balaru ban tuat ika jingmut jing berkat jong ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep bakin la ban pusan simet halor kini ki jinglong ki jingman baroh.